nga ai khuble ye phi sasisian pat ha ka kerteng ka thiang tam ka jong trai Jesus Christ unong pen em e jongi na ka banta ka Jingpuson na ka tien ka jong blai hagni ka singi tong ni phai na ka gospel ka jong Matthias ka lanong ka khatway ka khat ka ar phu pra u Jesus Christ la krani ni ka kenten rulong tuan hanga phi baro ki bathai bat bakhia ke jingkit te ngan penjam ye phi tuan hanga kani kalong ka jingkhat ka ba ublei jongi u Jesus Christ u khat kata kalong bangin wan shau ken ma ba Jesus Christ ulong ublei ulong ubala banle ye ki kamba ulong ubala banle eke ka ba ngi ki breu ngimla banle panamar ba ulong ublei la ngi let shau nila ye ka ban bu ye ka jingkerman ha u ba ula ashisha banle ye ka ta ka ba ula kran baru Jesus Christ u don ha ka slap perthai ula long ru ubreu ula sheme ka jinglong do ka jinglong breu Panamar bula sheme ke jinglong beri usngo tho ba banyai lenti ha ke pertai rengkat ba ke jingkit ke bakhya kalong kumno kenma balarangi yai lenti rengkat ba ke jingkit nginum la ban poi kloi kloi shagathang ke bakham soma kalong ngila ban klon ru ha ke jingthat namar ke jingkhia jong kata ke jingkit ke badon hangi Tedena the dao Jesus Christ habu sheme ke jinglong do usngo tho namarula yai lenti usngo tho ye ke jinglong marwai usngo tho ye ke jingdok usngo tho ye ke jingpunshoi usngo tho kadno galong ga ba e banyele persha ye ke do baru Jesus Christ ula yai lenti lingba shibon ke haka rukom kabamanga bamapiru giya lenti hagni ka perthai padena ka daw ga Bible ka ong ba udon ya ka jing skosen ai rula ru ban skot ho biang ya ka jing tlat ka jongi padena mar ka daw ba Jesus Christ u khot yangi bangin wan shau ladangi don ya ka jingket ka bakhya ka jingket ka bakhya haka jimut jung perkhat haka mensim ke jongi kalong ka ba khamshur khai bande ke jingket ke ba khya ba don haka met ke jongi namala rangi don ke jingket ke ba khya haka jimut jung perkhat om tang ba ka khta ye ke jingem barok wai ka khta ru ye ka kot ke khya haka men teden da ka da ublai ummon ngi bangin don ye ke jingket lani ba ye ke jingket haka jingya lenti ke ba man la ke sngi Lara fisco ba filong ki bri ki badap de jingket ke bakhya ha ga jingem penom la banya shaprang rengkat ba ni jingket kalong ga bala ru ba fin kalon fin phaidien no bat fin kentai no yo blay ubadap de jinget bat ga jingis nei na ga banta jongi re ha ga jing shukor ga jong baman bon sien ha ga jingket ke bakhya ni kalon no to ai bagani ka tien ka jong blai ka bangi pusan agni ka singi kan pen kan ma ngi pa Jesus Christ u khat ngi palaringi don ka jingket ka bakhya in one shau parhabangi one shau ka don ka jingkular pa un punjam ya kita ke jing ya lenti ka jingi baro un weng no ka jingket ka bakhya namar ulong blai wa sumar su khere ka jingem ka jongi hagni ka sigi ka banta lese filaban kali hakan ukur kom ngin let ya ka ban IT no ya ka jingket ka bakhya shau blai phila ban le lengba ka jing duai daga download jong ka jinge banong try kini ka jinge ka bangai kendo ka i no hame kini ka jinge le ka bangai kendo pamehi try menyele na ka banta jonga pada bangi duai kum kita ka jing duai Kami na ka download jong ka jinget ka jingket ka bakhya ka badana ka jingem ka jangi kan jano
Bat ngin long ki bre ki ba lai luat ki ba dap de ka jing suk bat ki ba ya ru shaprang. Ble ka jing suk long kat ba phi ni ka singi baro ka wai. But wat nom klat ble u e je phiru kumba filong. Amen.